ka VPP kam persya lentirel lada don ki an ban khang ya ka jingrung briu ong UMLA ka maulai uba brastarwell marbaneng kuble ya pi ki parlo ke bistanat ban sangap ya kare ka kubor ha ka channel UMLA ka maulai uba brastarwell marbaneng ulong baka seng voice of the people party lane ka VPP kam shomla persya ya ka jingwanrah ya ka lentirel lada ki don shua ki an bante lakam ya ka jingwan rung ki briu syaka jela haba wanra ya ka jinya tir hapo ka yigdor bar mtakasni uba brastarwell ulong baki wei ki jela kum kan Nagaland Mizoram ki don ya ka ina line permit lane ka ILP bante lakam ya ka jingwan rung ki briu nabar bat hangne hameglia ka sorkar ka deben wanra ya ki an ban khang ya ki ban nabar shua ban wanra ya ka lentirel haka ju kapor UMLA ka maulai lo persya jur ya ka jingkren menteri sorkar uba kermen shela kumbala pau hakilat pathai kubor baki briu ki ban nabar kimdai ban tuklar halor ka jingwanrah ya ka lentirel sha Jaintia Hills handrai de ban tuklar hi tang ki briu ka tei ka than ulong baka jaj bandriu ka dei kaju nadu penar war boy khenrem maram lengam bat om dai ban wanra ya ka jinya paj ulong baka jela ka don kam ya ka kam penroi handrai om ban ailat ya ki ba wan tuj bantap bat ban kni ya ki hok ki traisnong haba berap halor kane uba aden milar ba siaumoj UMLA kan nongkrem ugdai ru presiden jongka parti VP ulong baka jingkren menteri kala lese bandai bak tuj thlik bat ula pule ya ki jaj ki badai na Jaintia Hills bat na kasi hill ki badai na kaju ka thamai bat kimla ban ya shongkha ulong bakane kadai ka jingkren menteri kala ban long penban kum ka jimsngeu ba pher kum ka jaj bandriu kasi kum ju UMLA kan not shilong ba adalbat nongrum ukrishan yakane kamat balawan ra UMLA ka maulai ula kentu yo ba kermen shila ba udai ban shupan map shikentin halor ka jingkren jongu te parlok tang kidi kubor ngangai gepla seutu ngin sa kendu ha koi pat ka video kublai shibun